Perabangan kumju ru ki paralok ng sngam ki baca sngam ikane ka channel mantaka sngi wan ra epi yaka story ke bade shisha shaphang jong wei martir ubala sha thang im hakabalang jong u dei namarba ulai alab yo Jesu Christ yaka jing shisha jong gospel mat kumju ru pan wan ra yaka ta ka jing nge ho Jesu Christ ha ki briu lane kita ki jing penjat balang lane jing penjat nyam lane ki rul ki an jong ka balang te uni u dei u janhas kidan ru kibaong bo dei u janhas kasang nakar kom pronounce ni gibreu te uni u janhas u dei u bishop u dei u theologian u bastbit bha ban pule ya ka bible ma baru u dei u nong yalam lane u nong I mean sim ya gibreu bakin ngen haga gospel jong jisu te uni u janhas ru u la long komuta u wei u breu u bala ban long como Martin Luther ken haga jing sisa la dei ban long como Martin Luther ma bon pau ki kot history haga jing siam dei ban yalap na ban ta ban pau kan nam karteng rei la dei ban tho ken ba kham long detail shapang jung u tang ba kamla ban long kum ta de namar ba hadin ke jing sha thang jung u ma haga balang te ki kot ki sla jung u baro ki baron hapo library hapo university ba utrei ru ke badai hapo jong ke prak university te kila thang lut ken wat ki barit barier hadu ki dokumen hadu ki souvenir ki thanglut bet plan haru kata kan wat hadin ke jing yap jung ur baki thang u ma sa satang kata ka spe jung u ka bami na kamen jung ma long kuma angki ashes ma kuma anga parang te wat ki taru ki bret ta wa rain ki ong ka river rain ma ka badai ka wa cek publik tar hadu bat ya kamet ka phat jung ur ki bret lut te ban don satang ta spe ni pui te haru kata kan kalong ban pendu no yong ne breu na sla jong ka history le ne na sla jong ka perthai kan rei ki e pat ubau la le kala shan ha kam sim ka donot jong ki breu ta ka dau haru menta ki breu ki dang jai kan mau yu baru ki don ki bat tho shphang jong u te tongin ye pet in ke e kata ka story shphang jong ne jan has kumno ba ulong persyan em ya kata ka jing hika jong u shphang jong ka balang le ne shphang jong Jesu Christ kumju hato mono bade shisha lane mono balai to gini pet shakman ya kane ka story pet ba te karkum ke history ru ka batai ba Martin Luther u yo min simba na u janhas te ka jing shisha ka jing sedang jong Martin Luther ru ya kata ka Protestant Reformation jong ka jing syamdan ka jing mon ban seng ka tang bahadin hadin ka salong hi ken Tinrei hadin par Martin Luther anda haba ula ya shakman ya kata ka jing yalap jing us panggang gospel ambau persya eka balang ndai ban wanra ya ke jing sha jong gospel hapo jong ka balang catholic ndai ki persya u ma te hadin pat anda haba Martin Luther ula ya shakman ya kata ka jing tre jong u nak taban yalap ya gospel ka basisha te hadin usayo jing tip kin shphang jong janhas bat anda haba ula pule ya kita ki jing tho jong janhas namarba ma warada ong ba kabalang kala thang dur rei ki briu ki tho biang pat amarba phinomla ban weng na ka jingmo jing perkhat jong ki briu ya ke ga ba briu hikai hot ya ke ga bala ban kata ngila ban penjot rei ya ka badon pat haba kanjam sim nginomla ban penjot wada ketin jong ple ko ang ba ya comment la te ban penjot rei ya kamen sim te dalele ru namla ke ti hang ni ru ka wanra ya ka jing hisya ba ki briu ki tho hi pat hadin anda haba kabalang ka penjot ya kita jing tho jing tar jong te hadin jong kita ki bara ba anda haba Martin Luther yo jing tip shapang kita ki jingle jong jan has anda haba la pule ule ya iba peleng ma la don lepa manor mano bala le lepa te ya ke ba ma u dan hakren sim jong te kaniru kumba ong sisen ba kane kade ki jing tri kam jong mun sim ko jong bele namar ba mun sim ko jong bele am ladang yalap sisa ya gospel uwan hakaju hi kadur bala da de no briu la da de briu ba sha western sha isu ada dai uju mensim ki yala be ke ju gospel balong kumta namar kumba ka bible rung ye iba la tho de bubun kinang tho tang ba udai uju par mensim ta ka dau ka long ben ka ju ken i kane ka dei ke jing sisa ken te Martin Luther us ngothu ken ya kane ba imat ba mensim jong ublei ulapan khi lepa ken ya ki briu haswa jong u bat manta pat uniu mensim jong ublei par upen khi sa o ken panyalap susu ya gospel namar ba panyalap ya gospel ka ai ya ke jing la lu ya ki briu bakinom syate syakum hakibor perthei lani kibor jang balang la jang hiru namar ba kile i gini kibriu do min sywaken ba ude min sim jong blei wa pen ki ba ki ir ki nomla te bente kibriu wat hadu mentaro la pipet ki babun ki balang ki te ki khum ya kata ka jinglong lai lu jang kibriu ban ngen yo blei penuk sa kum ka jing syangkha wat rada dei na ka wei ka balang ru ki khang da ai la tho tin jong blei ne ka bible ba on khang lane onom sya ban ye syangkha
hapring na kawai ka balang skoi ka balang ki tangkani ka wei ru ndai ki bubon ki wei pat ki ain balang ki ba perkhing yo brio la ne ka brio bakin le jing ya seng sine style ne bakin shakri sine style pan bam sakramen sine style kane kam judan te po bible tiang ni la i bu ne brio ba kerteng robot ubade baju apa hara ya ki patong jong ka roman katolik kepada ya nong ba constance kepada ya po czech republic Teu la kali na kini gabriu ka bakarteng ka magrat bakatip na yau ton menjung u bakarteng talio. Te makaru kala kali kala hukum no kan tip ma na marba wat ya uru kam ju i mana bat kan setip la iyo hiru bat yau ton menjung u. Te mu ong yo le se ka yo ngau ken ya ka kerteng talio mo hang ne hapo nong ba jengki ka ong kam ju yo ngau mana Te hang neu la kali ka katip na ba sei bakardon kata ka ying mane Saint Peters kalau ang ketip baru kalau batai ya kacaka bakadan ba undai banjat daga kacat tangkat to keneu la poi te ya shwa bon phet ula bread ya kata tengkap lia khamat jangka baru kham aire kti jangka pan makaru kelas ngosi ke nyanda ba ula le komne kolong kumbale klemakor te neu briuru ula le kom ta na kadau ba yo I ya ka ma masin pet I kumba ka te ka theinu ti le ne ka bale auria ta kadau da khen buram ya ka ndrei kene ka briu pat ba ula kom ta keladan ken ka jiks ngok ta ka sim jangka ma amar ba para brio kamlong kin banle untuk hisin ong la dalong kumno kumnoru ti hadinang tali I ba Francisco talio ubade un menjong robot udang ya kren bat Cardinal Sabrella ti uni utalio udai uprilet kin bat kini ki prilet haki por mensua ila bande ki archbishop ani ki bishop ki badon ka bor Bansenshire ya ki archdiocese ani ki diocese ki de ki high ranking priest ani la ban ong ki badon ka bor ba khli ba ken kiling dok ki Bansenshire ya ki archdiocese ha ka ba ki babon ki balang snong balang dang ki hap ha ka jing pet jong ki la bande da ka nong ba la ne da ka region ma kat ku jing pen ya jong ka balang te udon ba ka bor ban ya kren shaphang jong ki issue jong ka balang te gidang ya kren ha ka ne ka por shaphang ka jing kulmar balami laingon ki pop nadu ki snam khat aspa snam men shwa ba ki lami laingon ki pop kita kipop ru ki badai na ka ri France way umi upom balakam hiela de ba uru don kapor tena po Italy pat kimi arngut ken bana nong ba pisa ka way lami way upom bat na po rom ru lami way upom te de namar ba kaya kelas ke tungku ita ki bor sensyar ki bor penya ya ka balang te ka konrom kan ram ken ta ka daw ki perkhat kumno ban weng no ya ki arngut ki pom bat sathung no the way te hadin kata pat kila thung pat daw Martin 5 ma ban long syaw pom bat kita ki balangon per ki pen kedia lot iki namar ba kalong ka bakor mar tenudu kapor kita ken hakisnam kha saus pak khat phra kila thung no do we pom bon long betang we bat hadu mentang ye I ba don tong we pom po ka balang ka tharik nudu ti por te ha kata kapor pan kat ba u talio nang ya kren baru saberla kade siphang jong kita ndrei ka ba kham don kam kalong ba ki ya kren ba ya ka jing hika jong John Hus ong ba banyak kata ka jing kulmar hapo ying jengi ma kata ka kampo ying jengi hapo ka balang ya kita kilangot ki pop ka khamma ka jing hika jong John Hus nomor ma ulaj ya takhu bet bat ki pajba ken long bau le hika bet ki pajba ye tela dagi pajba ki osngau ka jing hika jong kila ban ritaliet ne kila ban yele persya ya ka balang ken nomor ba pada ki pajba ki kulmar ka mon kan jat bet ka balang tiki kham ken kordol ne ki kham pelet jing mon ya kata ka jingle jong John Hus ken namar ba kane kala un pen khlem tane ban pendu no ya ka balang tiki ong bang haban pet shwa yo John Hus ban ya kata ka jing kulmar kampo ing jongi ti hadin kato kane por haus nam uba khasos pakhat sawi le ye ba ka balang kala pha hajir ya u John Hus ba unwan syaka dorbar jongki ha ka ba kilaya pen ben hapo Constance ba on ya kren siphang kata ka jing hika jongu ba on pisharu yo teu John Hus ladon kata ka jing kermen kin ba kita kiwe ki para ya trelang ki para ya pulelang ya ktin jong blegi theologian ma te udah kermen ba maki kin ya sha lem kin na ta jong namar ba omdei ba uyat lait kin na kata kat kum na ka scripture na ka jing tho na na ktin jong blei ten re andal apa yang ban hata bara ki le ka bum shintur ki khlem ong ye le ki khlem yarap le se ki tingkin ban yat lait na kata ka ki ain lani ki constitution jong ka balang lani palat na ka ain jong ka kanon lama te ki khamla ki ban yarap yu ki sus ngabet te ha ba khadu ma upan ula sha thep shapo ru gen shapo patong te hadin kata ka jing sha thep jong u shapo patok pan
utalio bade man jong robot te gele kendu lang hang ne ken shipara te utalio ulang robot ba undei ban pej benya bahaya utau way u prisoner jengki uri shong patok jengki bade jan has namar ba uniu briu u khamlong palat liam na kiwi kiwi pat kita kiba de kinok shong patok te u robot pulong balai anting setang ya ubriu ba shong patok te nrei utalio pat ulang u pej uniu briu u khamper na kiwi mo ting ting u khamdat kulmaru ya gibriu te hang ne robot dapat ya thandra ten reu talio long u ba pe une ubreu udon kejing hikai lada kalat kejing hikai jeng na papatok kemon kan sukul marken te haba kumta u robot ulang u te lada dei ba une ubreu ulong ba hikai bakla ya kibreu la deu heretic la ban ong ba dei u antichrist la ban ong ru ba deu ingkong selang mat ma ka kumba kibreu ki kwa ban ong te la dei ban thang im no kenyu u ban sdin no u hoding te u talio rul ong katakin kumju kejing mo jonga tengin siapa pat hadin utalio ong ba lese tada uni ubriu dang pendam Muhammad jong balang tengin samap yu nre lada dang ila persya amot ba om don lat ken lait satang ban sdin yu ding bat ban thang im yu te hang ne robot rulas ngau keman ken kata ka jing man jor lang jong un man jong te hadin la i ba ka bau jan has udang dan hapo ka patok te ula tho ekisti gum ban pan map shu blei te hang ne ula tho ba kat bau dang ren udan kata kajing terang ban long kumuleng da nyam naga dau ba ukwa ban yo ya kata kardan ga bahe baru ban yo ban besa ya ga yeng gasam jungu berkumju ru baladau tip lanu shampang yaktien jongu bele gibriu kin sakhen boram yu ten rei ka ba khadu anda ba ula kata e ka ba bol ula pule ula ngam jeliu kata kajing terang ba kan jabriu lan kan jada jongu kolong ke ke bala un pen sengau si yo bele namar ba ha kajing syakri na bentaban ya lap ya gospel kam dei bakan long kumta nrei habang syakri yo blei uang uni jan has ni de ban syakri klem da kajing kemik lenti nrei ya kata ka reward ane kata ka bainang kan long ben habanang ken wat ha perthai la da yo ru de ban syakri bet yo blei da ka do not para am dei nak ban ta ban yo pisal ne ban yo ya kanam te kum juru yingi gibriu mantama ba ladangi pule ya tin jong blei kan kata bet yangi ya kani kurukam hi namar ba pule yak tin jong blei kalong bai direct ba ublei ya kren ban ngi lane ublei uba pule ya kajing long jongi te barabar ki briu ki bala yo sisya ma ya kata ka jing kata na musim mokro jong blei da ki pule yak tin jong blei kapan kelas sisya ya ki ken ndai ki bubon pad ki bala long kristan tang ba kem ju pule yak tin jong blei kumta ki sa im langkar ki im auria te kadai kane ki kajing sisya ba ne jon has ukwa man pen i yangi ba adangi long kita kiba hakamet sisa jong kris mat bal mansim kan kelak ngi jing em jangi banginom kwa ma ka bakan jada handai ka bakan jamin sim gan te hakata ka por hiru ujan has lakan mau ki por men shwa kat bau dang ai jing ya lap sik bai ba ulong ba hakapor bangadang rin akan mau ira de banga kwa ban long ko mu toleng dok niam khnang bangan yo ya ka bor khnang bangan yo ya ka buram khnang bangan yo ya ka spa ka pho khnang bangan yo ki banga kwa ka ngi jing em jonga Handrei akaba khadu pada kalang ba kita ki aka bara kilang ki balaj na ka gospel jong trai paranda bang ala pule dalade hi ek tin jong blai ngas ngau thu ba kita kimlong te hapo ki hima jong blai Handrei ki badan kame kalang ba bangan long kum uta ukhun jong blai ken children of God and children of Christ te ladangan long kum ni ba utrai u kamyal de ba udai khun yanga udai ti yanga kamot ba ngala ru ban long utau so snong haki hima jong blai ka ban sawan te kade kane ken ka baran kam ban ye kita ki bara te karkum ke history ru ko batai ka ong ba hakapor bo John Hus u ai ka jingela pajba ki prio kham tam le hakata ka ying mane ka bade ka Bethlehem Chapel ma ba habaw ya lap hangta ki bapun ki pajba nadu ki baduk ki barid ki ba kharau ki ba auria ki ba noti ki ba tu ki ba thim ki ba bonjat ki pri ki wan snga be ya kata ka jing lab jungu imtip na ke ga daw yo le se ba ka kata hi tin jong bele ma namar ba ka bible long ba ki sngi ba khadu bele un tha ya ki hukum jungu ha ka don jong ki bri ba mano ba yo snga wi tin jungu kata kan sadung hi rene kan sa ai ki ya kata ka jing pelai lui man hang ne u John Hus ru u ong ba ka jing sisa kamwan nang no ndai kajing sisa kawan lengba da kajing yo ngau ya ka tien jong blai ban kajing yo ngau ya tien jong blai ru ka ai ya kajing sisa baru ka palai lo je ki brio
Te dena kalau ka jing yalap jeng suki ki briu ki sanang kala ka jing im jeng ki batu ru ki la hamduna kata ka jing tu bat ki don ki bakala ru ki banuti ru ki mlek nutishu bat ki babon langkum hakapor jisu ken amdai bau John Hus u yalap bau long jisu ndai ka example lane ka nuksa jong tra jisu ule ya kata takadau ka kata ki briu hakaba kan jamin sim te dei namar ba ka kata habakan jamin sim kumta kapan kalaru ya ka jing long jeng ki baru takadau hadin ke jing yap jeng ula da thang makna kita ki kot ki sla la da pen kelas pe ya kamen jeng uru ndri ki briu kinang ya kan mau namar balai ba ka sa ka donot jeng ki bat kumju ka jeng mun perkhat jeng ki ndri ke ba kata mat yong pat ya kita ki briu ki padan ka bor namar ba ngimtip na ke katau ba la dau yalap ya kita ki badup ya kita ki iki bara ma long ka kata ya ki tele se ka de na kadau jong ka political power ma pala ki pajba kim da shania than haki bor ki bahalar la ki shania hau kris jisu gamon ki tinggen yo bagi pajba ki phaina ana kita ki jing hikai jong ka balang la ne na kita ki bor jong ka balang te ka de ka taken te ndre ka ba khadu ujan hasru nam sange ken ya kata ka kam jeng u namar ba kala don kata ka jing kata ka ba mun sim khoi u pha be u bon le ta ka da give up ane ai phai ken yak ke ba la yo ya kata ka jumpen pau no blei ti hadin palai i ba kadai kesin banangkong ba u robot ula yo ban lei rung hapo ka patok jong u John Hus bat hangni u John Hus ru ula kli dak ba buram na u robot ba long dem ba un thosh thi ki polok jong u ban aingu ki ke ba ki la le hakapor ba kidang ya don lang rengkat ba kumju ru ban kan mau ki ba kindai ban kan mau lem yu ki jing duai ken khanang ba un yo ka por ban shakri su yo play wala daw don hapo patok ru ten reu robot ula ong uba nom don hokin ban panjing bin ane watang ban keren ru ai sepang jeng ki bara namar ba John Hus ula deu heretik unong hikai bakla ya kanyam kumta ula dei ban syong sabit yang ne klem da pen mi sursu te kumta robot ula mi nangta te hede nangta le i bo robot ula le rung hapo jong ta ka pata umon ban penjat thai elde namar ba kala kam khia ka kam jengu tigi don kini ki porlok jengku kila ya ab yu baru kata kapor kadang yai ke jing kren jeng ki phang jong John Hus ti uneu we ula kham yo sngaw ya ke jing hikau jong John Hus te ula wan ra khandiat ya kata ke jing ya keren ken wang ba ke jing sngaw janga sngaw kumbau John Hus ukren ya ke jing si syame na kum no ma ula kli to we ti ula ang ba John Hus le ukren ya ke jing si sya he ke jing sngaw janga long ba ukwa ban wan ra biang ya gospel jong Chris ken baki brukin phai biang syo Chris namar ba lai baki bri ki kham ting yo bri me ban ya belai long kum bagi kham buram ru yo pop bat ya kabalang ndre yo jisu pat umdan te me ba buram te yo te super khat me la da ki bri ki le pop ban la kasngi lai tu lai them lai klim lai auria lai nuti di sakimet ki phan nangta thok syukor isi ikwi ki bri pan ya bri bat dal ade ka por padal ya pisa pa lai thit ya ka kot ma pop kot indulgence sipan ma bai ka pop pat anda habau tau leng dak ne mo ang ba oh ya ki pop jong mel ama kamu tau bleru lama bej ma kum no mentip ya kata basubu ladang ile kini man la kasngi man la ka por jing klam dadan kata ka jing klam mun ka donon trai ublei un map me kita talele ru nom la me jing sutu janga kala man long kum taru te uniu porlok jong u pat ul ang kum no mentip ba ublei la map ne pat map menom tip ra ka jing mod jong blei te uniu porlok jong u la ang wa super khat me ma ada kidan kibri ki basuan le jubor ke yang gesem la ne bawan penjat ke yang gesem jengi ndri ki IP sta pat yangi ndri hadian pat ki wan penjat biang IP sta biang thrai la heban map yakum kita gibriu hakaba kam don kata ka jingkala ke jing yadai para briu ta sumudur kata kin ke balong simple ada dai ulai ulai ba bishar hak me ngam tharai me ten reu ne polok jong ulong ba pej ke indulgence ke dai ke bayarab ya ka balang bakin penmi pisaken namar ba ya kita ki pisa ki baki olum nagi pajba ki ban sponsor lene ban pelut nak menta jong kita ki sipai crusade ken ki ba jualet thama persya ya ki muslim baru nak menta jong ka balang ma ban penek pensa ya kata ka tradition lene ka dustur balang ken ten reu ne uru para khadu ulas ngap ang ta khabla memehi ya kata te dia kata ka por i ba ka magrat ka trei kata ka jaka bat hang ne robot uli i ka ulang ba o ngalaju i phi te makar kala kan mau yo te hang ne kala wan ra ya ka ta ka wain ma bat kala ai ki te kila kali ken ka ba ka trei marwai mo hang ne te ka ang hoj
baru kila keli klemakor ya kaba kadi tanggawannya kadiru ikiwe ki margen te makaru kelas ngambat kaniru kamagarat kade kanuti te kumbahadin kato kani porbat uni robot namar bau khambun pisau la tre bakroman ulalai thia kan batka ten re kata ka sengi hadin kata kajing de thia jong u batka andala khi te kelas ngosi kelas ngodiau kan anda bau lai pisaya ka badang tairu kalau ong uba memot ba ladang ya thia lang bat me hato kani kala mangban ai kajing keman hakamin siam lane hakata ka do jonga handrai dalele ru am kini ki borok ngale de kajing bom mense wat habang atre ngak taru bunsen kita try dukan kimju IT kena ya ka bible la jonga wat kumju ru ki bayeng ngasang mom don shu ngahaban imarwe ngahaban yele ban yak sait bangan yo ya ka bam ting ru kawan he kata ka jing sangau kenja takadau ting ngasngau ka bagadon kam manor badan senda jonga tikini ki borok ki bangale amdei ki ba ngale da kamon jonga ndrei amtip na ka daw ru bangale tangba hakba khadu ngasngau kumba ngakwa hi bandan lakalong ying long sem bangan don ki khun gikti khnang ba kata ka jing kerdu hamin sim jenga ka jing sngau tamang ka jing sngau morwei kenja no kan wan ladanga le ke kam banga kamai longbar kamen jongaru ngam kwa hi ban ruspa ndrei ngakwa tangban penbiang ya kabam jonga ndrei kat nami ki sngi pat ngasngau ba kani ka jing long bru jonga ki herdar ti andah ba kal kren kumta I kumba kal kham kta u ndrei pula ong penban hakapat habang la ai kepisai pa te pemadap kan amba pula tre dia ka kam jong pa ti ondah ba ul ong kumta plus ngosi kan adu kata-kata ban mo uru ulami kan kata jaka ti hadin anda robot ulami na kayeng jong kamagarat ulaj be direct support jong ka potok jong jonhas bat na jangai ulayos ngau yo jonhas ula dua subelai dakbau keli atrai lano men wan long kumutau jingsha ya po balang jengi khanang ba kata ka jingsha jong me kan phalang baru balai bau pop ulong kumutau bele jong ka pertai ha ka ba ya kita ki bau mon ban map ki pop jong ki ula ban map henry ya kita ki bau mon umla ke ban map ki pop jong ki baru hapet kin ba ki babun kita ki lengdok niam jengi ki ba bam sab bampong ki batu ki bathim ki ba thok ki ba syukor ki ba le noti ki ba auria hari Ndrei anda haba kila lai pan mam na upom ula pan mam yaki daga basung ndrei mangapat haba ngayalap ya gospel jeng me baru hadin kila pisaringa ngajeng bam hang baru anda haba ngalapan mam naga darbar jang ka balang berkumjuru na upom ki klem la ken ban mam yanga na ki egin katau osakaweru hadu kanno ken trai nga haban siu ya kata ka bainong daka spa lan daka paul lan daka ksiar ka rupama bangan yo ya kata ka jeng mam nameken hato kani kalong sisya ne am kat kum ketian jang me te ha kata ka poru robot ula ya snau ya kata baru la ang hato mangi ki bala le pop komon ladang im late direct show boleh komon pan mam komon ngila poi du jang wat ujan hasul ang u kajing mam anam la ban yo no brio ndai ka debet no boleh direct ada milet personally ha boleh ru ka ba milet maroi ru boleh ula ban mam ada milet lang ba jang ki brio bakin ai mesim ya me oi ladang milet phla ki brio oi ki brio ki la ban ai mesim yangi tang bo amdai maki ki bala ban map ki pop jangi ndai ka jing map ka debet nau try te ha ko bide bat kani ka jing platform to ngi ne page kumno ba ka bible ka ong tegar kum naga sithi ka banang kong jong yuanes kalanang ka banang kang rekhat ka bakhandai bar kum juro naga sam ka balai phuar ka rekhat ka basan hangnel kini ki artli dekhan la tha shai ba dei tang ublei hi ubala ban mam yaki pop jangi baladang in led hakman jong ublei utrai ma mangidam khosiu bangi duwangi na pan mam da ka jing kala bangon ka basisha ublei ula ban mam yaki pop jangi te nrei lada phai pat hakaliang jong ne sithi jong jacob klanang ga basan gar khat ga bakhan riu kene ka ong hi ba ngindei ban phla mar kliang yaki pop jangi namar ga jing dua jong bahang ka khamla sibun te nrei ka khlam ong pat yangi ba kata ka jing dua jong to perlok kala la kan ban mam yaki pop jangi ka kham ong kumta kan hang ne ndrei ba kane ka jing let jangi bai le slok bat ki perlong bat ki prabangan kalong ba long kumbangi yo ya kata ka jing ai men sim bakin ai ngi ya kata ka jing penslur ngi bangin jam shikmat namar ba ubriu bahap ko pam ubala kala bangun habyang ko pam kadon ba kata ka jing penrem ndrei da ka jing slok lang pan ka ai men sim yo ubriu ka ai u kata ka support kata ka healing ken bakan don kata ka jing pengkhia ka bakan jamin sim jengu pada ka baya duai lang hang taru ka ai ka bor pa da ka jing tre jung sim bukhut long ba
kai bor lang kin yo to briu bas ngau rem bas ngau pom bon yo bor biang ban lej akhmat jong blei ba un yeng kin ba un pan mam sei sian ye ki pop jingu te ka de ka ta kin de ban ong ba ngi lej phla hu briu uta u briu ong ba la mam e ki pop jeng phi namar ba ka bible ka kham ong ta ndrei tang u jisu hi la ngi pe na markas mak lang ba ar khat ka ban riu nyaw le i ba u de tang ta hu khun u briu u bala ban mam e ki pop jong ki briu phi ka de ka ta kin ke jing shisha kat kum na ka bible tiadin u Robert ulalej hajan jong John Hus parulai iba ula knyu namar bala trega jingkisha yu bar ula kham isnei baru ula kali hau John Hus namar ba ulu asngau hadukan ba man ong shaphang jong kata ka jingthin ya kata ka kot indulgence ban yo mam ikipom tu ula kali u hatu ka jingthin ya ka kot indulgence ban mam ikipom kalong ka badai ni ka babakala tu John Hus ula ong ula dangi la ban thiet ya ka kot jing mam pom man la ka por kat bangi le pom kamot ba ka e gijing mantoi ba Kris usha lo ring pana ka jing ma pop kam dei ba ka shong hakikon ane da ka ba ki briu ki ong ba la mam ki pop jang phi henre ka e kin ka bang ye i ka ba jisu la sha lo ring pana ka dei ka to kin ba la pandem iki iki ba ro nak banta ban mam ki pop ti hang ne u Robert ula kham sngo thu ba kata kala dei sisa ka jing sisa kat kum kata ka jing le sha jong Kris lo ring pana ikut kum hakani ka film rupin i kindia shapang gajing hika jong John Hus ka bedai bat gajing bam sakarman ka balang katolik i por mensua namar ba kam ju ai lut ia ki pajba te bakin yo banta na du hokpo bar kawan ki pajba bun sin ki yo betang dau kpo ndra ya kawan te mju ai ki dau ki long kum history ka batai ba ki don ki pajba ki ba kam thurmur ki kum penthe ken ya kawan te ka long ka ba le sang ken namar ba kawan la khen ba ka de sha ka snam jong jisu ban adu mentaro ngathare kidang yangen hiba ukpu bar kawan ki dei sha kita ki snam kade sha ka snam bar kade sha ukpu jong kamen jong Jisu Kris te kaneru kajingan kalang ba kawan na ka Leviticus lang ba khat nyaw khat wei ter ba saw na mar bala ong ba haka snam ma kadon ka sim kajingem te kumbal ong haka wan ru kade sha ka snam jong Jisu Kris langan ba uji su dan sisa ken haka snam ba kadon ka sim ba kadon ujingem te wat hakpur kalong kaju namar dapan kentang ora ka ketien ong ba la dei sisa kum kata ka ka kamen jong Kris namar ba Jisu rodang ipen ha Yonis nang ban riu dekat ke ba sau nyau ter du nyau phuai pen i te ba Jisu ong ngade tau kupu uba im ma ngade kata kawan ji bati ka snam jengai babam ya kamet jenga kin yo ya kejing em gen ten rei tu ngini pet kendiat pat ha ei pat kadang kejing baklah ni ladang i phai biang si Leviticus kalau nang ba khat nyau khat wei ter hadu ka ba khat sau ba haki por mensua ki ju ki hebru ki khangen ban bam ya ka snam nomor balai badon gajing im kadon ru ka men sim hang to teladang i ong ba ka dei sisa ka snam jong Jisu Kris ha kata ka wan teladang i di leneng i bam komon nila le sanggen nomor kumno kan long ka sang ru namar ba haka New Testament ru kam ki apostol haka por ba ki ya meeting ki apostol ma te ki khangen ban bam ya ka snam te nadu ko Old Testament hadu ka New Testament ru la khang ban ba me ka snam te kumju ro da mantangi khen sisa ba kane ukpu bat kawan ma kidai ka snam bat ka met sisa jong Kris kamon ba ngila bam sisa ken ya ta ka do jong belai long ko bang la sang la dang inget ya ta ka rukam ba ka de sisa te ndrei ngan phai biang hau Yones kalanang ka ba ndriu de khat sau nyau ter ka hadu nyau phuai te anda ba Jisu ong ba ngang along tau kupu baham na benang shakhndo apin bam ya ka met jonga malong kupu bat kawan ru kalong ko masnam jonga ma te pinjo ajing im ndrei kita ki senran pan ma ki ong ba kumno ngin bam sya ya me long ba ban bam ya kada ma banti snam long sngo kum bakili kanibal ki ba bam brio to Jisu ong pat hagar khat ke ba ru pholai ma ka nang ban riu ka khat ru pholai ong ba ka de ke tien ken ke ba fikren ba hangta udon men sim baru sai ka jing im te kamon ba kam de sisa ka long ba kata kamet jong Kris ndrei ka tien ka bangi kren long ko bangi lej aku jeng pen baptis lang ni pen ngam dei ba ko ka pen khia ngi ndrei ka tien bat ka hok jong blei ka bangi pendap ka kum kata ko hukum jong lang ba da ka bangi koman ngi hukum ha ka kerteng jong ko ba be ik sut ikre ye long gala ka ban long ndrei ka jeng sisa kam de kamet jong la dangi ong sisa ba kamet jong Kris le dangi ong sisa ba ka de ka snam jong ko mon ba ila le sangen te kini arteling bu
ma hagi khamat jong gi pajba along ba ladangi ong ba kadai ke snam sha jong Jesus Christ long ba ngila le sang gen bang ngila bam ngila di snam kamba ha ka ba ubele ula khang na du ko Old Testament hadu ka New Testament te sakawai per ka problem galong ba lada Hebrew kim khen si sha pat kane kadai ka snam jong Christ pat ko kupuru kadai ka mat jong ko kibun kiba ya khen stingen ya kata i don bet ita ki problem te kabaron kam galong ba ngi habas ngotu kat kom nak tien jong blai ba u Jisu ong ba ka tien ka bangi kren ka ba ajing em ka ba amisiem takadaw upol shiki korin utho ma ba umdei ban shim yagani ubat kawan da ka ba thurmur da ka ba le ban ong ban shubam melen ban penlong ya kum ka kibabu ajwan rei le da ka jingen namar ba uktin udon hangto namar da uktin hiru la pelong iki bara tia ba kumta ngin haban pej ru ba umdei bangin pej tang khandiat te ki khot bible rei ngi haban pulelun adu basdang hadu bakut kanang ban sngutu ya ka jingmot lane ya ka konteks tikide gini ken kita ki nongrim bau John Hus uyeng bau kwa ban pesngutu sai shapang jong ga gospel ka jingtip shapang jong blay komno baki bru kin don kata ka jing yede ke balong ke baya jan ba ba ublay ba ubri ke ten re ka ba khadu pat kalong ba ka balang kap sangawi ha kita ki jing hika jong ngimtip na ke ga dawla bandai ba kila perking da kita ki an balang ki bala thau da ki ba bun bun snam da ki ndai thai te la bandai ba usha panrem kita ke henrei da ong pan kekum na ka bible te phi hiru ki bapet lene ki basngam bisar hi ken ba philap ne ambau ne ubriu long uba bakla ne kekum ktien jong belai te kita ki basmat man pule bible ngathrai pitip hi saya bisar hi ken ma ba ubakla ne ubriu no New John Hus te saya pet hi ken kata Edin nang tali i ru bau John Hus lakan mau susu igi pori ba manswa ha ka bau lakan mau bau la don wei porlok bau i ba do kata kata bau ju shen ya ru ba kerting jungu de Stephen Paleng bau neu Stephen uju support ba ya kita ki kam ya kita ki jing tre jong u John Hus nak mentaban nyalap ya gospel ke basisha bad hangta u Stephen ulapan i ha u John Hus sepang utawe reformer uba kerteng u John Wycliffe jong ke England kita hikisnam kiba yadai lang bat kisnam jong John Hus ba uni u reformer udai u Wycliffe ula persya hiru mo u ya kita kiru komlong jong ka balang ha ka bagi babun kita ki lingdo niam ki bar ruspa ki juthiet jaka na ki brew ki ba shem jenjar ki badung ki ba shem stom waranda ba ki la thien kila pha song wai pat haga jaka jong kita ki try baru kila cha chane kila simpisa da ki pisa ki ba remdor ken bat kala pelong duk kelak pat dia kita ki brio tede kene ken ka ba ka jinglum spa jong ki baru kata ka jingle ba bam sabam pong jong ki apa ka balang ba uhikai ki kalong ba omdai than ban lum ya ka spa haga ba kata ka spa kan penduk no kata ka jing ide baru play haga jing sisa Wycliffe ukham hikai hire ban ong ba ka jinglum spa ka de ka pop Andrei ba lada ki briu pat kilong ba ki sya kontrol ni sa sensar no pat hak ka spa ka phodu ba ki laklet sendon yau bulai kata kan ke papan sniwi ki baru lai example kalong ba baru jisu hiru loban sini ke pertai umdon jaka watang si tadaru Andrei hadu menta ki briu kidang kan mau yu tiki kita ki ba hak ba kan jado ka ba ka pertai kala ban ai kadon kemod kimla ban ne Andrei kata ka jing sekri pat da ka mensium ki briu mo lada umdon i eru kare kata kan ke ba kham kordor te kumba angwen ne ba kata ka jinglum spa kumba Wycliffe hika bat ka bible ro ka hikai kade ka tanrai na ka bible ba kam ang ba ka masni go belum spa nre lada pat kalong kenrat hangi te yo lese kata kala pat ban mala ya kata ka jingi de jingi bat boleh kata kalong ka basni ke tenre hadian pat anda ba u Wycliffe ulale kumta ka balang kala barngam yu ban penyap ken yu lada udang yela persya namar ba gi por menswa lada yela persya bakilong kumba ki khot ki heresi kita kinang hikai lamler kita kinang hikai ki babakla pok balang kin ban sya thang kin ban sya penyabet kerkum ki an jong ka balang tiu ne Stefan ro los ngothu ba kani ke jing hika jong John Hus kolong ka persya ya ka balang ma ba wala da ka de gospel ru tang ba ka balang kam sya te ban hikai kum kata ka rukom hikai jong u John Hus takadau Stefan ulating yo ba usya penyap kan ka balang kumta ula set kelana yau John Hus te John Hus perulong uba pada langkat bala mangaru nganom phaidin kin nagani ka jing sisa jong Jesus Christ pala dangan dei bangan yap ro ai bangan yap pat kumta hiru uni Stefan los nguthu ba u John Hus unom kala de le ru ya kata ka jing kwa jong
kum tau Stefan ulami no kan nang ta ba lo sung thu la ban ya terekam baru ni brio te kar kum hagene ka film ki batai ba ka jingset kala jong Stefan yau John Hus kalong ba hadin kata ka jingset set patok jong namar ba lese ki da tip ma ba Stefan ulaya terekam baru Hus takadau kisah set patok yu baka balang kesed kena ban ai punishment gan ti hadin kata ka jingmi jong na patok pan kala kelas dan ke jingmot ke perkar jing batat hadu ba Stefan ong ba kwa ban penyam ya John Hus ken long kumba kwa ba ka balang kan thang im te ya John Hus khalor jong ding tingim tip nak e ka daw bat hadu kano ken ka kala kata ka jing im jong uni ubriu ba wat diu tau perlok jong udah syun ken hadu kata hadin kata ka jingmi na papatok kalong ka e bangi ngau la ken ban ngat ma hadu kata ken bale ba ka kala ka jing im briu hadu kan e wat hakane ka film ruki klam batai ba nak e ka daw ba kala kata ka jing mo perkar jong te to nginya pe chakmat ka e perkapan saja. Eden kita ki layo i ba robot ula likmi biang yau John Hus bat kata kapor ula ra rengkat bat kadawai ban pendi yau John Hus namar ba kala trei palat kata shisho yu bat hangni John Hus ulai i kata jingle bha jong robot ula kli una ka kadaw ma ba ula le bha yu man ta ski ka ba panlong yu ba un kala ka jmu perkat te robot ru ula shuang be tip ma rei ula shu ngapat Henry hangni pat John Hus la kli hatodan ke ma ka bakta sim jong me lani ka ba pan khuslai me te hangni robot ulong ba nadu to ka sngi ka banga ya thia bakla bat kata ka we ga nuti ka bade ga khanna samla te ka don ka jing sngawi ka bakta inga hadin bangala ya kren bat ka te Henry robot ulong ba da perkhat than yakum kita ki nuti ki auria sale yu ma de than ban ya khen buram ki Henry John Hus ulong ba mono hiuta ubam don kapom to on kawang mau ken ya kata ka brio lawan ra yak tin Bible ken ba kumno ken an penrem ya ki brio ba ma ulalong pop ken ba ulale thia berkata kan uti ulale pop ta ya de kata ken kadaw ba un don bor ken lanem don hak pun bisar ya kata ka brio relai tang blei ba oken di hadin robot los ngothu ba kala kata ma te ula kli be John Hus ba kalong ni amba un wanra iya kata ka brio ma kata ka thai samla ka teng ma garan hangne banya kren bar John Hus de hangne John Hus ong ba lada long ka bala lada mes ngau bit mes ngau ya hap te ka biang ken ba men yalam ya ka seneru te hang ta robot ru la le khot ken ya ka magaran te hadin la ye ba ka margaret kala poi po jong ta ka patok tang ba robot per udan shabar namar ba up yo le sedan mana barung shupo jong ta ka patok namar ba kani ke jing kendu jong ka magaran bat John Hus kalang ka sop te John Hus la kali ka magaran nak ka daw ba kala kwa ban ya kendu badu te maka kala ong be darak ba maka kala dei ka brio ka pop adu kata kan nuti ka auria ba kala ya thia bat ki babun kita ki shinrang gan te kidon kita ki ba ya thia lang bat ka ru kidon ki ba ai pisa kidon ru ki bam ai kim da khen brio than hiru ya ka namar ba kata ka jinglong jong ka kala long kum ka marat ken bat haba kale kumtar dei baka kwa ma tang ba ga jing dop pat kan ha bandi ken ya kita gi benta jong khot mat jong ka tang ban em den rei kam kwa pat te manta ka kwa ban lai lui nang ti pop jong ka kam kwa shu ban le han rei ban thiet pat ya kata ka kot ma pom kalong ka be namar ba kam dan bisa ken te ka ba khadu kita ki riu niam ru ki laong ha ka ba ka ba kut jong ka dei ka jok ken namar ba kam yo ban thiet ya kata ka kot indulgence te ka ba kut John Hus la kli ka to phinget empat kita gi brio maka ka ong bet ba kam tip tang ba ka ting ke namar ba yo le se ka de sisha namar ba kita ki reunion ma sin ong ba ki de ba khot do ble ban shakri te kan ha ban ngai ki de ma ki ru ki ba ya lab ek tin jong ble re John Hus ong ka ba ka jingle jong ki ka long ba am de kar kum na tin jong ble re de ble hi ubala ban map ki pom jong ki brio hoj kata ka jingle wat jingrap jong na ki brio ban wat ya kelenti ni la ban lej pra brio long kumba ma pha ken phawan hanga phakwa ban tim ten rei ba phaya thu hanga ki jing e jong pha nga kwa ban support la ne ban I mean sim ya pha rei bangan map mangai ki pop jong pha nganam la namar bangam de ble kin bala ban mam ki pop jong pha ken ti hangne anda ba ul ong kumta kelas dang ken ban kata ya ka batru kelas ngau kum no hire bakam juyo ngau kum ken ki jing kren baru John Hus long haka ba
Hilet shublay da kata ka jingmut borok da ka donut borok let ban kala ka bomot ban panmap ya kita ki pop borok ki ba halale ken ka jing im jong pha baru im ka jing im ka thamai ken namar ba ublay ula ken me pun khoj apa ba sakaweru ladap kan mau ba ka Mary Magdalene hadin anda haba jisu ulami pat ulami pau hakaken di hadin ru ulami pau hakita ki senran jing ula ong ban sikipai baru ula pan manawang ba uno hi uta ubada kala ka bomod jing da ka donot borok da ka jing mot perkat borok bon light na ki pop jing ublay kamon bau Jisu Kris unla ken ma pelaj u lane ya kana kita ki pom tekat ba kidang ya kran hang tale e bobot Robert ulawan khat ya ka Margaret bakan dei ban mi no na kata ka jaka namar bakal dei ka por tin re shwa bakan mi kala kerpat na Robert ba usya eka khendiat ba ujan has un duai kin apan ta jongka namar bakal kwa e jing duai ti anda ba ula duai te ula yo e ken yu ne Robert bakal kta yu baru kala yam ken hadu kata-kata ken ke Margaret baru hangne ujan has long haka dei tang ma pha bat u Jisu Kris arngon baru blai ken tang ma pha ken baru blai amdon mano bala ban penwit ikalenti jong pha baru blai takadau yai ta ka jingen kum ta phan yo ken ya ka jingsu ka jingem jong pha ka ba shania ho blai ti anda haba ula kren kumne ula yo snau ken yu ne Robert ro kum ta kala kta yu hadu kata-kata ken ti hadin ta kilami sentan ro na kata jaka ti hadin jong kita ki bara te kala poi ka khubar kita ndang skor jong John Hus ba udai ban lij hajirna Ahmad jong kita ki kenram ki London ki han ki lengda jong ka balang apa ka dorbar ba ki le penbej ba undai ban wan hajir ta ka ba kila kerpat yu baru kita penbor artat ru ba undai ban kentaj no ya kita ki jingika jong ya kita ki jing yalap jong ya gospel namar ba kalong kum ka jing yalap niam ko persya ya ki ru ki anjong ka balang tinrei ka khardu pat John Hus ulang ki ba walada phila penrem yanga halor kane ka hak banga yeng hak tien jong ulei banga yalap ya gospel kam lele lada pi kentaj yang aru baru ngaru nga kentaj phi wat hanrei banga kentaj pad yo Kris Jisu baru ya gospel jingo ya kata tengam la ban le walada phi shem ga jing bakla ya ke banga le long kumba phila shem ru ga jing bakla kat kumak tien jong blei terada phi penram yang halor kane kamon ngaru ngala shem ya kata ka mon lai lun bangan hapan sya baik na kwanta jong Kris tianda ba ula ong kumta te ka balang kala shem ba ya karai ba yo ne te long shu ban pelaj ken nau tau ding ban thang mu te ba khadu kala shem na ya kata karai ban pendap ba kat kum kita ki riti ki dustur jong ka balang jongki te den ba ki pai ba ke le asngau ya kata ka khubor ba ujan hasula ban sya pan yap te kita ki parlok projor ring ki ba ye ju kila yele ken ban pelaj na kata ka jeng sya pan yap baru kila persang ban wat lat wat lenti kin ban pelaj na pa patok hanrei ka ba khadu Robert ro ula kwa yo John Hus pa unlaj na tau ding ban sya thang mu hanrei John Hus ula ang ko parlok jonga khublei ba mela don kata kam sim jingis ndai yanga hanrei bangan phet se ru kan mantai yo long ba ladang phet ri ka long kumbang phet na ka jing sya jong Kris baru ngala pendek rain kin yo trai baru kalong kumbanga persya lane kumbanga kentaj kin yo te takadau bangan kentaj yo belai kalong ka bakham sub ban kentaj ki briu keng wala dagi penram yanga te hang ne ru John Hus ong doai kin yanga khanang bangan lawan let yen hau tau ding jong kata ka jing penston wat hang tai ru takato kene por ka khubor kalami baru makin ya penram no yo John Hus ke bau le erin kata anda ba kilara yu ban let thang kida pendeng ru ude pop yu ba pendeng da ka tupia kli junggu da kidak jong gik suj ikrei baru ban pen i gadak ba kene ke jumu ji perkhat jong John Hus kede ke bawan no suj amde no play la ne ki brio baru ban penrem ye ke bau le bar hakli jung ur la tha bau de heretik uta ude unong hikai niam ubabakala te harin kita ki bara la thang imno yo John Hus halor jong tau ding ban penrem ye ke bau la le bat sakaweru kalong ba balai ba kini ki brio kinot ban sya hadu kat kene kata ka jing long martir jengki wan ong ipiru ba na ka banta ban yo ya gospel hadu kene yang ngi bagi lasuk hadu kene kadai hajrong jong ki met yam jong ki babon kin ki brio ki babon ki martir ki padai na po jong ka balang katolik nadu ka balang presbyterian ki we ki balang ki labon men syua ki ba
yap ken baru mangipat mentah ngikin sting ken jaga gospel hadu kata-kata ken ngi iya kata ma kada jing sisa ndreng ong epi omde bangi ken kor ya gospel na katau bagi taki brio kila jau snam na ka benta jong ka bible na menta jong tianjung play ndreng ka baron kam kedai ba bale bakini ki brio ki balong martir ki la ban sya hadu kata-kata ken ya kita jing penstom kalong ba kadai ba ki yo iyo kris ya jing sya yap jung lording pana bagi yo iya ke jing sisa jung ken handrai lada kim tim lada kim don kata ke jingan lada omdei bau Yesus Kristus ulami pat nagi bayap kan menta yo hiru ban yap ken na ka benta jong utau belai bala yap handrai hadin anda ba kila pan yap yo Yesus Kristus ulami pat kare kene kin ban prinsisa ba udai belai ho kata ke jing yap jung ula de utau brio ma la ong bai fully man ma ula yap handrai ke jing mi pat jung pat kapan i ba udai fully God takadau la ong ba yo Yesus udai khun jong brio baru ki ong khun jong blai dei na kane ke jinglong chungu datang ye kine ngai ngu yo blai ki ke bara te ka puram kan long su blai hi ki bangi kren siphang chungu ma te khu blai phir sibun u blai jong ke jing suk undan lang rangkar ba phi khu blai sibun ka puram su blai amen